Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kibar jela ki basyong de jingde harod danti nadu khandailan ter shadulat omsosun ki bamdan ye ka work permit ne ka trading license kiletho bakiju seo arpoting kashisngi shaka Shillong Municipal Board banyo syong de jingde hakani ka banta jong ka police bazar ha Shillong yakane kini kibar jela kila phla how president jong ka seng nyotrap National Awakening Movement Youth Wing uba Thomas Pasa ubalai thoru yakane hakakan hon jong ka Batesi TV kajing tur jong kini ki nong de madan ki ba lesi ba bol ki bam dai na ko ka jela ka jongi ki ba wan nabar ki kala penwet ka ya yang pai ba ndai ban penyai de kali ban wengi kita nga tarai kan de ka jengmut ka ba bakla nan kani kam de ban ko nadu ki snam ki bala adab na kalian ka jongi la julai ngira tharang ba kenu ki bri ki ba song dukan ang to ko kandai lan ki yolat ban song tu de kidan ngila ikli buat itu kita khar tu kita desana kita bade itu ki peleng itu ki shauru pi kajing sya ka anu ba kitu ki ong na ba ki yo jing bet na municipal ban song hang tu ba kadang ka revenue bagi siu siapa ka municipal ru kele da traffic department ba pli kwa ban weng yakini ki lani ka napo ka district administration kwa ban weng la municipal asim pisang mta tu fin weng syuk umdo kan bakan long ka be da kumno utu ki bateri yang tu nong ki to ki ketua hab Bapak European One ma kim don kami kata labor license dari don kami ka work permit pada kim don ka work permit ru ta kumnu ki song hang to te kani ka jingkali kadai ki area jing municipal banengkong nge unu breu bom don ka work permit dei ban yo song to ban da itu ba kumbaka karai jong jong high court ko baik hokas mdi ban island lada ki penjaklia leni lada ki wit iklin ti yai ba ke ngatrai dangir ya i dak imim pej ba ki dan ki area hokas station island ki ba jenmit la jaklia ba ban kada wit si saru ya pej ba te ngatleng da kaliang jong ki bor hi beri pej kentup lang ka municipal ru ki haban sip kiai kan ni bari kan ngin percang banwat dia ka sabut satar dia kata ka jing lum revenue jong municipal lang ni na po ki kitu ki dakhar ki basong di madan hang te po ki lenter kitu ki surok kandai la chite ki parde kitu ki dakhar ki bangila ji ki eto ki ang ki ar photun ka sisni te kani kan long ka bakala kan tip ngam tip kata ka pisah ka ya spo ka treasury jong ka sarkar kalet sa sanu ngam ngimtip te ngatrai abal apoi gum ni por ila dei bang sayawat tenrai kan bad ko mangi julek man ka por ila ngilap kadon sia kata kajing pendon kam baklai ka pisah pai ba ka benung ko ngin pentip sio pai ba ka dei pisah jong pai ba te ai bo pai ba hi bad ka sarkar pada ken rai ken lek pada